This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Naka Jingjia jarangai ki Shijur ki Jngohkai honeymoon sa kathan Sohra kabala kalapat kum kakam suba penyap hi da kakurem yalau kurem lingba ka Jingjia sala baruba ej berem kalapen kendet tangai ka Jylla Meghalaya Henry kari India barok kawai. Kajingmi perthai biang kasonam ha ka step senya jong ka khandai tere ujulio arhaja arpusan ha Gazipur Jylla Uttar Pradesh hadien bala khenja arngai ka barukurem jong ka uraja Raghuvanshi nadu ka arpulai tere ujemmang arhaja arpusan kalapen pau madan bakala bandai kajing penyap namar yakamet yap uraja lalap nariat arliang hajan ka kshat wei saudang ha ka ar tere ujulio arhaja arpusan nadu bagilaja kajingwat ikiting Shijur kalalong ka baklam sange kabala penduk tiak penduk dam yaki bor pulet bat ka sarkar Jyllahi baro tat hadu balala ban ti telong lut yaki jing shisha baro haki ars ngi baladab halor kini uba Gavin MLA mu MLA ka Sohra ula ai khublai ya baro ki bayadan banta ki balala ban sei madan ya kini ka Jingjia bat khmilenti bakalong kum ka jing sneng bat pen Stad shu ya ka Jylla kumno ban pen bit pen biang haka kam Jngohkai perthai Bagaimana kes belajar Sohra hakiki tayo hadap hoj kalau pintu obrea katut ni kathan jong berkunjung ya ke Jylla berokoi ni sokben ba kajing solve ya kani ka kes hakani ka singir momenta kalau lawan rak biang ya ke buram nak benta kani ka Jylla ka jung nazam ai buram terpang ya ke Meghalaya polis hapo ka Jylam jong i DGP hoj ya ka East Khasil team hi berokoi hapo ka Jylam jong i SP jong East Khasil district SDPO Sohra OC Sohra police station berkumju ya ke police team hi berokoi hoj ya ka SDRF ya ka NDRF Guwahati kiba la do thia do dem nadu kita kibladap kita persang hi bantre met parmensi mi rakam ga jongki bad ni so komen ba kajing solve ya kani ga kes lawan ra biang keburam na minta ka Jylla berokoi azon ai kublai kerpang ru ya ka sarkar Jylla hapo ka Jylam jong Menteri Ramba berkumju isembut Menteri Ramba badai pek ya ka tanat jong ka kampo yang baling ba ka jing ai mensim ga jongki ya ka police team hi berokoi kani berok lalu ka bajong Ngio iru haka search operation ngio iru ya kajingwan snok tila jong ki katok ni ki association nadu ki tour guide association jong ka Shillong hoj ki Sohra taxi owners drivers association berkumju ya ke West Jade Hills District Adventure Sports and Mountaineering Club ya ki shnong ki boper bari baro ki brai snok tila berka sarkar ni ban persang ban ya tray ban wat ya kani ka Jingjia ka belajar nadu kita yo kemudian te kani ni sotku hi kalalong kum ka jing sleng nagbenta ka Jylla Meghalaya hi jong ni berokoi but kadir ka benta banagalyang jong ka sarkar Jylla nang ni shakmat kan thawla thawlenti lese da kumnu ban manra ya kata jing sungai nak benta ki tourist ki bawan syakani ka thai ka bi ko jongi ban yo iru dang hakini kisi beladat nagaliang jong SDO civil jong Sohra civil subdivision la convene ka we ka meeting ka bakarpang but ki stakeholders baro nadu kinombo iki homestay ki tourist guides nadu ki nongelam snong bat kum telter ki bahaka ta ka Jylang kilayo panetheria time dakanu kalar kalimti panpalsyang banmanra ya kata ka jing sosnga nagbenta ki turis ki bawan syakani ka thain ki jongi tingi sothu aha ka tu Jylang kilaya kran ya ki kato ni hoi ni sothu dan kamro ya ko compulsory registration jong baro ki homestay hapo ka M10 act ka ba nakalian ka jongi ro ni dan kaman menjur dan kamru ban Pynlong mandatory Kham harbai de bagi turis bagi utilize the service jongki tour guides ki jongi berkumju ban install ya ki CCTVs hati katun ni ki jakar ki bakam critical dan ni ki balong important te nakaliang da jongi ni sothu kani ke boro ka Jingjia hoi nimla banen
hakite ki sni ki bladep la wanra ka jing to bria ka to ne ka Jylla megi sokmen baling ba ka jing trilang ka baro hi khamtam ka barat ba nakaliang jong ka Meghalaya police team ka ba wanra la shisha ya ka burung nakabenta ka Jylla ito ko wai megi sothu ka jingsha ka jing surrender jong ne sonam hangte ko police station aga benta jong Uttar Pradesh sothu ka ain ka dan ka benta bantrai ka kendon jong ka ain Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin, bat ka ayan la aikan diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam, kajing mat lani karukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka wei kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha, ka jing im bakam bha, pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.